Kasenglong kami na kasnong maudu na kajanmit kakadway tarik yong arjar punriu kilowan poi hakacakai ki song chatngan uba HB nonglang chairman ka Green Tech Foundation Hamadan Malki Shillong ban ai ka jingkersan halo ka jingki ka foundation habakran sikilap thai kubor ki longkmi kasnong maudun ki loong baladaja bak kinwan kita ka jingtei bahe halum pongdeng kan sakta shibun khamtam bakidei ki ba imja lingba kawa omyam Dalor kata kila berngem baladak sorkar kadang sengap menti halor kani ke jingdawa ke Green Tech Foundation kin sami pai ba ban penlong da ke jingki na kaseng long kami na po maudon midai ki ru kan thai ki basang basa ha po kasnang maudon kinang senang jang gajat ban riu kari ba gajat ban riu jang gajalan khalaya habang iwan hang ne na do menin ro idan ke jing sungu khia ha ka po ka men siam ko jangi na marba yo iba unil samla kini ki samla ki badon ha podeng kena ki jing sya thangan ke jongki namar baki dawa ya ke ai ke baki dei na ka banta ulum pongdeng ubadon ha jan ke thi ke senong ke jongi hi ban ngi dan ke jing sngau khia ke bajur ba namar ba yo iba ka sarkar kam sem jubab ai bat ka new sting bat ka khin sting ya kane namar ngi pan ngi kwa ba kane ka wa yam ke jongi lane ulum pongdeng jongi ulong ulum ubadap de jing itanan bat ka duriau ke jongi ro kati ka wa yam kan long ka bakhoj ke basngur na ka sarkar ka le kumne ka mon ngim yo setia ya jing khoj na kata ka daw ngi kum ka seng kan thei long kumi na kisnang maudon ngi kersan dak bateng bahaya kane balada ka sarkar kam jubab ya kane ngi ro ngi don ke jing kersan ka bas kem bangin don be ke jing ki ka bajur na ka banta kane kakam lada kawan kum kato takamut ni ladap dak jabo sudah teh hang to kidok ki bangi bam nang to ki bangi pendon kam nang to ngi imjak po ngi kamai nang to ta se ai syu ngi nuat jing kamai teladap dak ki plastik ladap dik ki jabo dik ki jaklia ngin ring men sim ro la sneu jabo em namar baki la le kum ta te ka wei ki jing karpat iko skar lada long ka bala kan weng no ke nya kane lada kala ban weng no ya kane ta kamot ngiro dap dak jus ngo komen kan namar ba ka sokar kun ya ilang kan yang ki jaj ban ri ki barit pat mo ki ba ngi pendon kam na ka banta kane ngi don kam ya kata bangin ha ban ya keren lang rangkat ki snong ki rang ba snong ki badon leng ba ha ki snong baro bangin don ke jing ya keren bat ki bangin ya telilang ka wei lada ngila ban ya yang telilang ka wei kamot ka sokar kan don hi ka jing sneu na ka banta jongi ade na ka snong maudun kaba iba ban ibalong chaman jaka Green Tech Foundation ila yalam denti yang gikum kasnang mangilio ya kamau don village te sikentin no benta kejengwan jengi de galong mangilwan man kersan ya iba ban ba kum ba iba ban idan kata kejing temu nak benta kamai mariang ba kum no ila ban ne pensan he penne pensa ya kejing jerngam jengka te nak benta ulum pongdeng uba menta ka sarkar kala penmi kala ai kata ka projek ha ba kala ban ra ya kita ki restoran ki bila nang ta ki cafe nana kumjuro ya ki ban snai kata ka 5-star hotel na ta ki festival ki ba harukom ki ba kejuk menta ka yale na ka menta ki neki festival ki ba bon rukom te kum kinau song gidon kata ka jeng angnot ba lada kini ki baro ki baka sarkar ka pinlang sisa kumta kamon khamtam ki khon samla jangi la de ki khon samla ki badan ha po mi khalaya masung tho ba ki jing sniu kinang roi man la kasni te sa e ka lawe jang ki khon samla jong ka jela ka jangi kanyalam te kumta kum ka jing kersan ka barat ba po jang ne ka pot na ka jing kersan rangkat bat kini kinong ki para ki ba yawan lang nok song sunang jangi bangi ai ke jeng kersan ba pura nak mintai baban kena ba ka sarkar kan kami ne kan pen nak mintai jeng i ba mintai la don ke jeng satngan ke balai si le sei ka sarkar la ne sei kita ki MLA ki chief minister ba jumban ban pet la ban jengoi i ba ka ai ke benja nak mintai jeng i tingi kwa ke ka sarkar kan wan ban kami i la ne ban weng no e kata ka project
habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya